Dang ne ka step jong kalai puai tarik unai tung araja rap nriu ha kapor san baje ei klim lami biang ka jingklumar nakaliang ka kenhun ki pajba ki bakrsian ya ka Shri Cement Limited bat ya ki pajba ki bom kersian ki bakrsian ki lakiu hajrong ulum bat ki lather da umau ya ki briu ki batmu barle ka publik hiring ki badai ki briu ki bapersya bat la ya thu shishu ro halor ka ne ka jingjia ki briu ki bakrsian ki la klong sendan ya ka surok PWD halat tongseng nang ba ki briu ki bapersya ya ka ne kin om yolat satia ban le ka publik hiring bat la kana ro bahalor ka ne ka jingpak hang lenti kala dai harengkat ki bor pulit ki balakawang da ki air pensat kmat syakaliang ki briu ki badai ki liang persya hang ne layo jingtip ru bakidon ki bala mensal jur bat kidon ru ki bala julor lut ki kali kalami ru ka jing hla na unong ring video ubadai uliang persya ubom kersian ya kate ka Shri Cement Limited da ka ba ula perta bat kedau bakini kinong kersian kidai ki bala yo ban bam tengka san hajar jikli kaba khams ngo shirkai hakane ka jing yakhi arliang manla ka bala kata shadu ki riu pajba ki bala don kam ban yaj lengba na kate ka surok kat kum bala sapriang ka wena ka video ka ba ka wena ka longkmi ka haban kha ya ikhlung hapokali namar ka surok ka ban poy jaka sumar ni hospital la klong lut adu bom la ya chu kumta la pen kenria no ya kate ka longkmi na kawai ka kali syakawai ka kali ban yo ka jing sumar ka bakerki tala pauru ka jing long jing man ka ba yakhun ki hati khlem ki plang ki kembat Pak itai kundai budi tedi, pak ba itai kundai budi tedi, san hajar cikle tedi, teras risiman, itai kundau teras risiman, san hajar cikle, pak ini to live, itai pak kunda san hajar yo, pak san hajar tengka cikle teda. Betul video kemak, betul. Video am kami. I'm sudah. I'm yut yang Jai. Amnu kejut ani apa kejut kong? So yo ada kon yo hang kon. Iya pertut kong? Hari ni wanti lain. Dinu senong pi? Senang rim. Senong rim. Ilaka nong kle. Ilaka nong kle. Ta negas ngi mut. Kaya yo pi ha surok ha sengkeng ye champi. Champi babon ni pulit. Iyo an yang sarkar. Iyo champi dak dang ya surak.